Hadin ga jingshimti ke kam presiden jong sunjuk rang ba shnong marngar umsa unong bri tu umkra. Uba mission tron kumu presiden da ke jingshim jing menjur lang jong kenhun. Haga sngi ke balapan scam ki kum kinong kit kam bat kinong ilam ki bapura lengba ga ne lat bathai kubor. Kilabu da ke jing maham ya barok ki bele ki kam sneu ki bapan sneu dor ya ki imlang ke salang. Ki baju persyang ban dikiat bian ki ba persyang ban pendon kam drugs la ke dei ha ke jing di ni ke jing di bat ka jingdon jang katok ne ki baju penlong jaka syong di hasilanter jang usurok ka babon sin na ne ka jinglai lan ka jumi ka jing sniu ka ba ka imlang ka salang ka sniu dorna kumta ka kanhun ka bo da ka jing maham balada lab on bo da ka jing penshitom bat on it segi bor jang ka an ban le yek badan kam bara tong ilayu ban pen scam ya kini kesenjuk kereng bak snong ka banadu na marngar nalat marngar sedu sya umkra dan agaliang jongi ka senjuk kum gade ka circle jong ke senjuk kerbak snong ka senjam ka menengkong hi ka bangi kwa ban penbah niat hapok jong ni kadong berkatan jongi na benta gitu ki breu ki basyong mit hagelenti nadu na marngar sedu sya umkra ki ba persyang ban syong mit nadu spo baje ki persyang ban dikiat ban lek gini no kam sneu na galiang jongi ka senjuk ladang ngilap ban pan bat bengin pak syak bor jok an bat ru kumju ru na benta kiba persyang mendikiat haman lagi dong kisnong kino ki jaka ki bahap hapok gedong ke tanjungi ni persya iki basngau bah sange no si sendon ya kan ke jindikiat jongpi mar ka wanra ya ka kam sni hopok jong snong ma i kun samla menta ki babun ki langop ha ka kiat ki langot ha drop mar kata nagaliang jongi ka senjuk i persya ya gini ki badi ya kiat ki wan persyang ban kelam nam ta bandi ya drop te kumta nagaliang ka senjuk ladang ilap manang le syakmat ya ke badi ya ke kiat na direct nagaliang jo senjuk ngin kem ban ai syak bor jok ai